Gitu kan ni nagi nohir patang jong noa sien kelas dang ban kelen no yung lai si benta naki kila but ya genuksa jong noa bat kila kongu ya ke hukum ublai ki wei pat kilong ki bom ngai bat ki belai persya rei wat ki nei ru kim sem langai la baro kum ju sepang gajing slai katu kat ne kim sem langai ya gajing dan ublai bat ha gajing ngai jong ki subata ya gajing slai kum ka bala sujiahi wei pat kila ngai bau ublai udan bat paula penjot ya gajai penreu ke bamen sua da gajing slai bat gajing sengau jong ki kum ki jong ukan kila yeng ya la persya ublai namar bola pendu no ya kibreu na ka perthai bat baula tim ya ka perthai ha ka sen ka balai da gajing slai itu ki balong ki nongsun ublai kila yo no ya gajing seneng ka baman la ka sengi de gajing keren bahok pada gajing im berublai jong itu ki bai bakongu bat badan buram ya ublai ki bom ngai kilai perkhat lang paramaki bat kila rai ban ya klat no na ki bayai na ki ba gajing im bahok jong ki kayai long gajing penwit baman la kapor ya gajing le baboman joki bat hakata kapor la don tang ka wei ka ketin ka ba ki ya keren aba ki nang ya lekin ria na mingi kila ya syam ya gajaka pamadan bat bahai hakarishina bat hangta kila ya syam kila ya tei ya ladai ka wei ka nong ba bat kila ya perkhat sa syapang ka batei ya ka wei ka jingtai ka bahai ka bakot hadu kil o nang bakin la ban ya syong lang hakata ka nong ba bat kata ka jingtai bat kumta bakin om ya sapriang su kila ya kut bakin pen skam lepai ladai yo kan jia sa ka wei pat gajing slai namar kintei ye kata gajing tai khambur sya ban ye ka baki kila ban kot ha kapor gajing slai bat babaro ka perthai kan muram ye ki bat kin long kum ki blai bat ki sensiar halol ki brew kane gajing tai la khain ba ka kintei buram ye ki nong tai jongka balat mu bakan pen phai ya gajing mut perkhat na ka basyani haublai ya baro ki ba im ha ka perthai bat bagin yaso bat hagajing manai belai thau swab on pendapan tei ya kata gajing tei di breu kilas dang song haka ya ki kamera jong ki lapen internet bha lapen biang bhai ki tir kitar balapen kentang seki belai jong ki gitu ki bom sep langai hau belai kilat harai balada gajing tei jong ki kala ban kot hadu kilo kin siam ya ka dau ten rai jong gajing slayum ki kentu wila dei persya belai ndai siam la sya ki ban pendap ya kata ke kam jongki kila ya tei jirong bha ya kata ke jing tei jongki lai ula ong hakmi ki bro kilong uwei pai lang ban ki dan baro tang kawe ke keten bat ya kan ni kia sedang ban le de menta ke ru am kanum khang ya ki ban le ya ke ba ki lala ya temu kai ya ngin lai hier ban ngin ya pen bakla ya ke keten jongki yang ta ba ki nom ya sngau su ya ke keten paraloki Blay la pha arngut ki angel ban pen kelumar ya ki hakata gajing trai jongki ya ki breu la bau kerpang na kabenta ban sengap ya gajing perta jongki nong trai ki ban ajrong jong kata gajing trai abagi pantir na kabenta gajing trai jongki kong un batai hau baan bat upat hu balai hadu bagada gajing pan kan kot ha gitu ge ba hamadan kat ba kata gajing pan kanang ya na uwei pat haga jing hir asut jongka kita gi angel kelapun kelumar ki kitem jongki bad anda kata gajing pan kelapoi ha kita gi bahamadan lapan pen bande kiter ki bom semladan kam bar hadin ki jingela sikam ban kentu ta katir sya kita gi notrai ki basya jirong jong kata gajing tai lasem bakam sem ladei kata ke balapan kita gajing bitar pada gajing dukha kilaya mai bar gitu ki balai tharai badai ki bala bakla hadin kane sem ladon jingelong kawai su haga jingtrai jengki namar bagi lai bitar uwei ya uwei pat ban namar bakim la ban ya perkhat ya gadau jong jing snotu bakla baki ya kakten khla apdang jengki kilai no ya kata ga jingtrai ban kilai khlat no uwei na uwei pat bat kilai ya sapdat keleng ka perthai tat hadu ubene ka por ibreu kilai kren tang kawai ga jektin kalai li na penang kum kadak jong ga jing bitar ublai kala pentuano ya ka clear jong kata ga jingtai jengki kada penhap ya ka syamadan kunta ublai ula pi hau breu
Bayalek persyak ba mau ulong ubah kli ya baro. Untau belai ulapan sakma yaki keleng hang ta khmat ka perthai baro. Te kelaya pep no nagata ka banya te kata ganung ba. Namar kata lakhot babel leka na bau turai ulapan bakla hang ta yeka kten ka perthai baro. Banang taru utrai lapan sakma yaki keleng khmat ka perthai baro. Badai na do kata gapor ba mi kisibon kikten hang ne haperthai.